Hadien Chipo Snem karat Nongpoh kalapen KM Biang ya ka Shad Sajer kabadai ka Shad tenrai balapen I haswa ka ayom tung. Kane ka tamasa ka balong menta kasngi. Kala kring bat pen sngo tenatru ya shibon ngut ki nong shong shnong jong katei ka jela. Ya katei ka tamasa lapenia da Commissioner Secretary jong katnat Arts and Culture uba FR khar kongor bat ikong Pertisha Mukhim ibadai editor jong ka kot khubor Shillong Times. Katay katamasa kapen iya shibon ki program ba internet jong ka lariti jong ka shnong ling ba ki shat tenrai ki paken thup ya ka shat ra kan thai ka shat krut lingkha bat ka shat dong dong kini ki jingpen I ki la penyap bit ya ki nong pet kai bat ki la yoru ya ka jingiaro nabaro ki balalet panshim benta ha katay katamasa Badi Ramashnong